Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barek but pila bandai group ban kuli da ka education loan. Pila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Daki hajar ngut ki Paidbah Nongstoiñ jong asor Nongstoiñ West Khasi Hills District bakan thup naduk ki samla kilong kemi bat kilong kpa haka lai photri ujumang ar hazar ar phulai kilayami bane shibenta haka jingyai rali ka bajai bandawa ya ka sarkar jala bakan Pynbeit Thymmai ya ka job reservation policy lani ka bha thungkam yakani ka rali lasdang naduk na lat rambai bat yai ter ya ka yaw Nongstoiñ bala penkut pat ha market complex jongashnong new Nongstoiñ bat hadian kini la beteng sa ka jingalang Paidbah haka juk apor kani ka rali ka long rukum shibenta ban ai jingkershan ya u president jong ka voice of the people's party uba adan mila basyamot ubadang beteng ya ka jingsha jingit kum shibenta bandawa ya ka sarkar bakan Pynbeit no ya ka job reservation policy MD